Kublai pi ki pelok ki bi ki junga. Menta kasi ngin puli ya kalanong kebanangkong jong ka shiti jong upol apostol sya kinong Filipi. Ya kata ka bentang kren hapo jong ni ka channel junga menta kasi. Hooj ngatip na ka YouTube Analytics Studio. Baduna bha ki beriu ki ba interest ban pek ya kum kini kita video. Om nilai ngin ya beteng man ngam jeliu ya ka Bible. Namar ka jingtip jongi ya ka ketien jong blai ka yarap yangi banang yai penjan ya ka jingim jongi sya blai. Ka ketien jong blai ka ong manga bat ka yeng jonga ngin syakri ya utrai. Tungin stang. Ku blai pi ki perlok ki bi ije ka jonga nga ngade uremeng son bamon bat nga pedang subhai pi sajisin syapo jong kene ka channel jongi. Bat nga kwa ban ai ku blai ya pi ba pi ngap ya kene ka jihika jonga mentakasngi. Hakato ke video kabaladep niladep ban keren benia dan ban batai benia ya ketendrai ya ke history ya ke culture jong ki nongrom ha gitu ke sngi jong upol menta ke sngi pat ngin sedang ya kata ka jingpuli ya kata ka lenong ke banengkong jong ke negesti jong upol apostol sya kinong Filipi ngakwa ban benta ya ke nek lenong haki ar teli ki benta ke banengkong ngin sak mi benia ya ke jing imbat ke jing dua jong upol ka dekot ke ba nengkong hado ka bakhatwe nangta ngin saya pek ya kata ka jing berkat jong upol sepang jong kata ka jing long jong u kapor jong u hapo ka jing bendi kata khot ka bakhat ar hado ka ba ar pahendro tongin kan mau upol utho ya kana ka hithi na ying bendi Henry what hapadang kata ka jing janjar jong ka jing jong u ka jing jong u ka dangsa umju kidon katto katne kinongrim ki ba kongsan hakane ka benta kaba ngilla mampendon kam haka jing im jongi kaba manlagasngi ka benta ka banangkong ka jing im ka jing duwa jong upol Filipi kalonong ka banangkong ka khot ka banangkong hadu kaba khatwe ngin pe ya ka tu ka khot ka balai bat ka basa uong kumno uong nga aingu ya oble jonga haka jing kan mau baro syapang jongpi halagasngi haka jing karpat jonga baro nakamenta jongpi baro da ka ba penlong ya kata ka jing karpat jonga bat ka jingkemen. Wow, kat no sisya kalong kata kanong rimban perkat kabas kau tenat sisya ba upol ulabo nakamta jongi hakaba ya day bat ka jingduwai nakamta jong kiwipat. Syam loong tang ba unduwai nakamta jong ginong Filipi. Ula le sisya kata da kaba yai beteng banduwai da ka jingkemen. Ka jingduwai jong upol kam syam lalong tang kata ka ek kabalong kelum. Henry kalong ka ek kaba udua kerpang hangne kidan santali ki ba uda dua nak benta jong kinong Filipi kabanangkong baka jing jongki kanang kiu kabaar bakin nangroy haga jing tip jongki ya ublay kabalai bakin penroy ya ka jing shempang kabasaw bakin im ka jing im kabak hoj bat kabak klem jing duna kabasan bakin penjeliu ya kata ka jing ngauto jongki shempang ublay menta hangne kadan kata ka jing nak benta jongi habangi ong ni duai nak benta jongki we hatu fujule syak menta ne fishu ong ba fi duai nak benta jongki we Henry pimju duai hatu ka jing duai jong pi kalong tang ka ba najrong leni tang ka ba kelum ne fi duai kerpang nak benta ki jing don kam jongki ani tho ipi ya ka we ka jing sha ba ka por banga duai step leni ngaduai menmit bon sen ngabu yapi ki subscriber ke bi ke jonga ki badan hapeng jong kata ka jing khuslai ka jing ki ba bunjaj ha ka jim jopi nga yai duai nak menta jongpi enta tongin pet syaka benta ka ba ar ka dei ka jing pet jong upol ya ki jing ki jong u ka dekhat ka ba khat ar hado ka ba ar phunru ka ka jing kai ka ba ar ka bang yo na upol ka long ka jing yo i jong u ya kata ka jing jenjar jong u leni ka rokom shim jong u ya kata ka jing jenjar jong u kumbanga ong piba ka jing shong patok lani ka jing sha set bendi ha ka hima nongrom ha tu sngi kamlong ka ba sup ban perkhat kata ka jing jenjar ka ba upol ukendo mun ba udon haying bendi ka long ka rukom ka ba phla kan mau udon ha patok om nak benta ka kam runar om namar bo ule yaki kam snyu henrin namar kata ka jing yelap jong u ya ka gospel larangi perkhat ha ka jing perkhat jong hikum ki beru kata ka la ban longkong ka jing khanglat yu ba un yelap ya ka gospel Henry ha ka jaka jong kata uyo iya ka kum kalat ka kabu nak benta ban pen krau ya kata ka mission ka jong upol udon artli ki ba un jit ka banangkong ula ban sngosi yelade bat ban keno ya uble
lene kabaar ulak ban pendon kam ya kata ka jing syak set bendi jong u kum kata ka jaga ba un pen he ya kata ka mission ka jong u ngan ya thoi phi u bol ula jet ya kata ka lenti kabaar but nagani ka jing jet jong u artli ki ba phla ka ba ja haka jim ka jong u pol ka banangkong ka gospel kala sapriang hapo jong ka pathok kinta ki koidi bar kita ki nong up bendi kila skau ya ka khubor jong ka jing pen im jong u Jesus Christ nangta ka baar ki vepat ki Kristen kila yo ya ka jing shlur da ka ba yo I ya kata ka jinglong basisha jong u pol ka jing shlur jong u ban yasam ya ka gospel wat la udon hapo jong ka ying bendi tadangi pai haka jim jingi wat sha te haka ta jing shimet jong pi ka ba pi kentu haka jim jp wat ai ba kita ke jing ka ba pi kentu kan longkum kata ka jing hanglat ya kata ka lenti jong pi ba pin poi shau ble kibru haba ki pek ya kata ka jing jong pi ka ba pi kentu bat lengba jong kata ka jing ka ba pi kentu kumno pi yait lenti shau ble ka jing jong pi ka la ban pen shlur ya kiwe bakin yeng scam what happening jong kata ka jing ka jongki ka jing jong pi ka la ban long kata ka jing sakhi jong ka jing jong pi bat ka nuksa ka babha nagmenta jong ki we mat bakin yeng scam hakata ka jing ka baki kentu haga jim jongki nangta ka banta ka balai ka jing yo I jong upol chipang ka jing shakri bat ka jing im hakada khot ka bakhat san upol ukadau ba ki don ki katto kat ne kita ki nong yelap ki ba yelap namar ka jing ngausi bat ka jing yelap persha kila shim ya kata ka jing sha set bendi jong upol kum kalat ban kentiu yelade Henry haka jaka ban yela yaki upol uong ha ka khot ka bakhat para ka ai ka jimut jongka ka bakong san kalong habaro kiliang la aki jing thmu babakla ne basisha la yalap ya ujisu bat namar kane ngas ngau kemen upol shem la penlet jimut haka aka haka bante kata ka hima jung upenlet jimut haka bante haka ban penhe penyar ya ka hima jongle ni don kam ban bo ya kata ka ju ka jimut jing berkhat bat ban kiar na ka jing sarong tane na kata ka jing yakun haka jing shakri bonsen ngi yo I hakin gisngi kabang imenta kibru habaki shakri ya uplay habaki yo I ki we ki nongilap hakabaki yo I ki we ki pastor ki kyu ki don gata men sem jong ki bishni haki Henry upol uhika yangi ba wat lada kilong kumnuru ngindei man kemen namar ngi baro ngi don ya ka we commission pat kata kalong man pengkrau ya ka gospel ya ka jing penim jong Jesus Christ sha ki babon bakhat do hakada khot ka ba ar phawe upol uong ka we na ke jingkren ki baton kamtam ha ka bible namar hanga ban im kalong Chris ban yap kalong ka jing mentoy upol uyo I ya ka jim jong u kum ka jinglong ka ba job lada uim pula ban ya beteng ban yalap ya ka gospel lada uyap undon rengkat bat ujisu kata ka bakham bha shushu namar kata wanam syak pensoi than hakata ka jingdon ke jing em ki kam lene ki jing job haka perthai kan mau ngi im naga benta ka jim bom jukut om tang naga benta ka jing im ka bangi im menta kito kilong ki jing batai lengkot pengjong gane kalonong ka banko kitan sibon ki ki bangin sawat benia hakini kisngi ki ban sakwan hakiwe pat ki lenong jong kani ka shithi jong upol u apostol sya kinong Filipi nga kentiu ye phiba lada fidon ya ki pat ki jimut na kani ka lenong ka banangkong sngop ha ban tho ya ka hapo jong ka comment section khnang ba ki weru ki la ban yo ya ka jimen toy lang ba jing comments ke jong phi juru wat klet ban subscribe ya kani channel ban like ya kani video khnang ba fin yo shibun ba ki jing hikai hakiski ki ban sawan nak banta kata ka jing pen roy ya kata ka jing start jong phi ya ka tin joble bat ban penjan ya ka jing im jong phi shauble kuble chibun ba phi pet ya kani ka jing hikai jong am taski ngin second do phi hakwe pat ki por nak banta ban pule bnia ya kani ka shithi jong pol apostol shakinong Filipi kuble chibun nak banta ka borom jong ble tong ni onglang